hitu marshilong nong ba unit da ka jing so kumen ban tip ba ki samla jong ka dong ka than kila nang kiu ha ki kami le kai ka balong ha ki benta ba pher bat halor ka ni ka benta kum ka seng kala yo kalat ban let ai men sim ya ka wei ka samla na ka shnong marshilong Southwest Khasi Hills District ka ban selet sha ka jing yakop ya kun ti ha Moldova Eastern Europe ya ka kenhun balit ai men sim la lam khmat da upa Freddy Wanyang President Hito Marshilong nong ba unit haringkat ka jinge don lang ki para dokhat lembat uba kitpok lang lingdo political secretary jong ka Hito Southwest Khasi Hills District ka samla ban rihun lingdo ka badai na ka shnong Marshilong Southwest Khasi Hills District ka ban select ha ka jinge kop ya kun kti ni arm wrestling ha ka World Arm Wrestling Championship Arhajar Arpusaw ka ban salong ha Moldova Eastern Europe nado ka khatsantarek hado ka arpsantarek unaila Arhajar Arpusaw balapenyat da ka Moldovan National Sports Federation of Arm Wrestling hakani ka Hito Marshilong nong ba unit kum ka dak jong ka jing ai men siem kala yo ru ban no sinyang da ka song pisa Parihun bu kalak bun beli kalak kalung te jong bun la haduk ka dewak jong ka Europe na kalian dunci ka seng Hito Marshilong ba unit uci penpau ka jong ai kuble pi hab bu pilak la da ka jong slur ka sap do pi pilak la bun lar bun penpau dai ka chnong ke ka dong ka than ke ka district ke ka ri dunci borok kawe te hab tem dala ka jong ai kuble jong nga ni pom kata bu pi pilak penpau buat pilak penji ka sap ka jong pi te ngangit scam bu kini kilong te jong di jong kai jong piwa beli un kat buat pinco ka met ka bu kot kiap ha te naliang tawa nanti ka unit jong ci penpau bu ka jong di jong pi ka jong lele kai ko ka game ka aya pidere buat ka musim ka jong no buat pinlong ka musim ka buklan bun perkat ka jong lele kai jong pi ka jong musim bun pin pendau no ela jong bun pin chapi kano na kino kiliang bu en chak to chak ni benye no te kum bun pot o bun tin rete na le don kano ajing ai na kaliang jongi imdon ro kano akantin na ka banta jongpi reitang ki kantin jong ka jing ka khu ka do bat ki kantin jong ka jing kan slo chisen pat kum ka seng idon ro ban kantu kan pham ya ti samla para samla jong ka ne ka snong ka thau jong ka ne ka dong ka thain ba kin chiam ya ka ne ka nuksa ba isamla ban rihun lengdo ilaya lam syakmat pat piru kin long ka nuksa na ka benta jong ki wei pat kin chiam ya ka ne ka nuksa ban long inong yalam lana inong pun i ya ka sak ka jong pi na ka benta jong kita ki wei pat ki para samla kaban penlong ya pi ban wan rat nam wan rat burong ya ka yin ka sam ya ka snong ka thau bat ya ka dong ka thai ka jongi barok ka wei kum kit khot jong ka ne ka sen iwan hangne ha ka ne ka klip man na ka benta ban ai men sim ya pi ban kit bok kit yang ya ka ne ka jingla ya sim benta ka jongpi ba kan nomlong tang ka jing le ya sim benta hanroi pinyo ro ban wanra ya usok jong ka jingjok ha ka ne ka jingla ya sim benta ka jongpi ha ka ne ka por ka ba benta ipun slor ya pi kumbalau ni president pa pinomdon kano ka mensim jong ka jingsu ting ka jingsu smi lana kano ka jingsu
rit mensiam andrai da ka jing silor bat da ka jingkut jingmut pangan yo ya ka thom jong ka jingjok kila banila ya ka ne yuan hangne banda ai ki jingkir khu jingkir do pakin lai na ki jingpang na ki jing sitong na ki jing bat na kino ki jing hela haka do ka jongpi Laya pi baru ki bayawan belum lang hale kapo kayeng ka sem ka jungi bat ni kau ni chap ngas ngoban ai laya pi ki sem jong ka jito na jong ka ne kan shnong mar shnong ba pi lawan banyak ai men sem yang aru ki fadaru kilo kemiru kuju baru ngamla bajet teng bedo ne ba pilawan ban ayang men sem ban pilawan ban ajar yang dia kesot dari pimlahi ban Arab yang akan ngadon kam tamanu manuru pimlah are ban Arab kan badon kam masuk setengah ban ai pulai api dia kesot bangam don api ban siu kliang ban ai henre ngan sud dua tang ublai troi kerat ba don kat ban pi ba pimlah ba pindan pedam kamer kaboj kabakia Mapilad na kijing mais niyo baro tangkan niyo kublay siya.